Kapor kalabiang ini oban sedang no ya kenika jing syakri ke jung yo blay ha kenika step jong kenika sengi ke bakrau ke sengi ke ba kentang ke sengi ke bakerpang nam ta jongi kum ki bangai ha ke sedang nga priang subhai pi baro ki para bangai ke be ke jongi na do kini ki hap ki baren bat yangi ki balahe ki balasan baro priang subha sing nek jing syakri ke jung yo blay ke nek stem bat ngis kam ke jing don jung ye ke yeng ke jung blay ke nek stem kan long ke jing kerku nam ta jungi hiway pi way priang subha ru ye pi ki para bangai ke be ki bon balang ban ngi ni ndre ki balai don rengkat ban ngi na ko way ke por shwe pan priang subha ru ye pi sing nek jing syakri ke jung yo blay ke nek stem blame kerku ye pi ro de ke jing mani ke jing syakri lang ye kerteng ke ba em ke jong blay bong no pnem jung Jesus Christ hak basdang jong ne sengi basim ya gene kabu banai kublai Christmas kabasok kabakamen kabadap kabaslay yang i way pi way kum ki khon ki jong blai ai bakane ka jingra ke ya Christmas akane ka snem hakane ka por kan long sha ka jing pediang ka jongi i way pi way ya unong pnem jongi ha ki donot kim sem ka jongi blain kor khu lomba ka jing don jongi ka yeng ka jong blai wan yalam ngi lomba ka ne ka sengi baro ka way ha ka basdang jong ne ka jing syakri jong ya blai hakane ka por dengan phai ju blai hak jing duai ban pen kentang ya kena kijing syakri jongi akmat jong blay ni ne duai kokpa jongi ubah beneng long ke bakhoj ke kerteng jong me wan ke hima jong me long ke mon jong me haka khandau kom bah beneng ke burom ke jingo ba ke jingero baro ngai sheme kerabi namar kene ke sengi ke bakrau ke kentang kami penyo hangim ki khon ki jome ko terai par aingo ro namar ma perla yangi hakane ke step jongane ke sengi komne atrai na do ki hap ki baren hado mangi ki belasan ki belarang ba bangila mandon sipor ke yeng ke bekentang ke jome mangin biyo man mane ban syakri ban yero ban penon burom ya kerteng ke ba em ke ba don bor ke jome hak ba kom ke ne ke sengi kerar biye kom ki khon ki jome kom ki bangai ni don hakane ke sengi ya ban penon burom ya ke jengwan long breu ke jong khon jome Jesus Christ ubala wan syakane ke pertai hak jelong red hak jelong po ban sim ya ke jong long do bar ban wan na ke banta ban kit ban ba ya karam ke pop ke jongi terai bi hak mengidon kom ke ne ke por ke donot ke sim jongi ki slay ko terai namar deh ke ne ke sengi bangi isnai ke jing e ke bapla ke jome terai ya ke jing em ke jongi i way pi way kom ki khon ke jome kom ta ke ne ke por hak wasdang jong ne ke jing syakri ke jongi ma ablay ni duai tu isnai ban yalam ngi ban pensaj bor ngi dalo jong men sim ko terai pada mangi yo ban mane ban syakri me ai ba ke jing mane ke jing syakri ke jongi me kan mi na ko donot ke men sim ke jongi kan mi na ke jing e ke jelur tam jong ke donot jongi bagan mi atrai na ke donot ke batrang me bangin yo ban pediang me ke donot ke men sim ke jongi kerkhu ki banta baro bangi yo ban pendap ke ne ke por terai bi na do ke jeruai ke jing duai jing puli ke tin ke bakhoi ke jome ba kham tam yo khubor Christmas ke bangin si skol lomba syakri jome hak ne ke step ni IT kini baro ik sang ti bron bor ke jome hak je lam ke jing pasaj bor ke jome ko terai simti kini ke por ke rabi jong ke jing syakri jong ina do basdang ado ke bawai no ke jong ka sengawi ke bango jongi ma pi ke pop ke rengkang mesyam mar ke tem Jisu ngipan amen. Ke program jongi kene ke step kalong kumne no yalam ji sang tuan besan PS Karnior ini no yalam juruai Mr. M Limngam organis Mrs. Ibiang Meka Kharsano nong polis dang baduai Mr. R Khongsdam ini yo ke juruai kerpang na koyar jong ji sang kena kendon ke jinglung ji aingu bai nong duai ji aingu teman besan SM ni kendon ke jing penbana na ke balang bad inong keren padang jongi kena ke por ilong Reverend George W. Chen Minstang no ke jing syakri jong ya ublay ke ke por dak nya solang ke jirwai ke pasau pusau pasan pulai na ke bakamrem pada ding ke jirwai ko mengapan mana we ne ke na kirang ba jong ke balang Mr. R Khongsdam si lam ngi ba puli ne ke tien ke jong blay ban bo ha ke jing duai
mela i la ka khet ba ka pan singat sim men ba me wan ban wat yenga hakasnong Bethlehem mela thia hasem bam don jaka ya mehengta tu wan shadonut trai Jesu don jaka hadonut jonga baro kitu khot ka jerwai ka ba sau pu sau pasan pulai na ka ba khamrem La kaket at kapan siyasin Nemba mewan banwa yana Hakash nong Bethlehem Lelatya hasem Om don jakayami hangja Tuhan Shadonut Trai Jesu Don jaka hadonut jonga Tuhan Shadonut Trai Jesu Don jaka hadonut Kasun pneng karnai da angel barwai ban pen plaku bodneng bapa ba ukun ublei uwan shaperte hajin coaching snorit shisha Tuhan Shadonut Trai Jesu Don jaka hadonut jonga Tuhan Shadonut Trai Jesu Don jaka hadonut jonga Kimer siang haki krem Isim pneng kidem Hasir yiu jong kidin haklau Nemem don jakari Bamin bukakli Hari syab durau kalili Tuhan Shadonut Trai Jesu Don jaka hadonut jonga Tuhan Shadonut Trai Jesu Don jaka hadonut jonga Milawana Trai Lajing imban ai Ban sils fa yunong po mapli Nilapong kan siat siya Namar jok hamisya Pading na halungkan bari Tuhan Shadonut Trai Jesu Boarding na long kahot yanga Tuhan Shadonut Trai Jesu Boarding na long kahot yanga Onda riu tu roi pneng
ki a yel bneng kin wan pao ha bu rom jong me kot yang a try ba pa om dang don jaga don jaga krum jong mi yang ngan shat da jing men try jisu on da men wan shao yang ngan shat da jing men try jisu on da men wan shao yang kajing pule ya kaktin kejong blai kalong na kisau teli kilenong bat katto kanne gidkhot ar ki lenong na ka kitab barim ar na ka kitab ka bathmai maika ngan pule kilenong ka basan gidkhot ka baar Isaya kelenong ka bah nyau ka dekhot ka bakhat saw Lukas lenong ka baar ngan pule ka dekhot khendai hadu khat lai nang ta ka Citi Yohanes ka benengkong ka dekhot Citi Yohanes ka benengkong kelenong ka basaw ka dekhot ka bakhendai kaktin ka jong blai ka don ban pen kan mau yangi kumne Henry mapha ka Bethlehem Ephrata laphalong ka barit hapdeng hajar juda napha ken unmi hanga wei wan salong unang sensyar ha Israel uba ka jingmi jong u kan long namen handai nadu bam jukot namar kata utrahi un ai kadak yafi hakmi kathai soti kan pun khon kan kharu yau khon on khot yaka kerteng jong u Immanuel hakmi ru u angel utrai olawan sisendon haki bat kaburam utrai kalating san barok saudong yaki te kila syapting sikat de e henrei u angel ula ong haki wat syapting naba hakmi ngawalam hapi yaka khubor babha ka jinkmen bakraw ka banlong hakibriu baro naba hakane kasngi lakhaya phi hakasnong David yaw nong penim ubalong u Chris ubutrai te kane kan long kadak yapi pin syam yo khulung bala sop dagi jain sop udah thia akising oj bat kendit ladon lembut uta ongel bon ba paj ba ka bedeng kida yero yu blai kida ongru hakani lapen pau sna ya kajing e ublei hangi ba blei ulapha yelau khon bala khamarwei syagne ka perthai ban yo im da u bangin yo im da u ublain kerkhu ya phi ki ba sya skol ya ktin jong u un kerkhu ru ya kajing pule in phai si u kajing duai kaburom kajingu kajing yaro kalong tang yame ken kotrai namar kajing i kejong me kajing yaine kadang yaine hadu kat mentah ngis ngongu ya kajing kerkho kejong me yangi simet bangila bandon hakane ka yeng kejong me katne hakane ka step jong kasngi ka bakraw kasngi ka bakarpang kasngi ka bakum ki banget ngidap da kejing kemen habangi yok pedang yakane ka Christmas anrai ka purthai lese kan le sngob ha da ki we ki sngob ha ringi kum ki khon ki jong me king kutrai ngila ap khmi lenti yakane kasngi nadu
Man made bor simit ngila up made bat hakan nega step ngila pen krek ila de ya laki jong ki met bat ki men sim ki jongi ki ngutrai ngila pen thmai atrai ya ka dak ka pau shabar bangil strang do atrai bat pen ko ya ki do not ki jongi ki ngutrai abangin rong hakan nega yeng ki jome kenrat babha ngidon ki khon hep ki barit ki la pen krek ban a ki jing ruai ki jing ro na menta ka kerteng ki jome abagi tip bakane ka de ka sngi ka bakrau ki jing wan long bre u khon jome u Jesus Christ gumbang ala pule na katin ki jong making ko try bila wan khnang mat pen im yangi ki breu ki bapop ki badap da ki bom i byang ki bom i bet akmat jome ada ki jing ki jong me kadang yai ne ban mila pha ilu jong khon bila khamar wei ban wan sang pertai ban ba ya ki pop ki jong ki try ban pen im yangi ki try ki breu ki bom long ko konrat babha makata try ngi da dwai mendekat bat ngi nadu bangi sedang kumne ki try ban yoro ban pendan buram ya ka kerteng ki jong me men ker khu ya borok ki ta ki bangi dai ban pendon kam ki ngutrai la kalong ha ki jing pule ki jing ruai ba ki jing ruai ru men pediang hun yang ki ngutrai bat kham tam ba men ker khu yu syakri ba kodol jong me ula penrit yala de ahmad jong me ki ngutrai ban wan ha kane ka balang ko jing ki ngutrai ban ya rap le mengi ban saya ka tin blai ka khubor Christmas ha ka balang ki jing ha ki khon ki jong me ki ngutrai kersan bor ya u ki ngutrai ha ki jing pen krek ki jing penrit baro kalong dah kabor ke jung hukum ubreu ande to Christian mensi making utrai baka ba un sam un kren breng jongi kan long ka jing tai mensi mingi kan long ka jing pentmai ngi kan long ka jing suk la dangi mi suk kan long ka jing kemen la dangi mi kemen kan long ru atrai ngi atrai bengin sngo tho ba nang ne sakmat ngin ya ngin im kum ki breu ki batmai nama melawan khang ki utrai ban pentmai ki jing long rim ka jongi melawan khang ki utrai ban syong ha ki do not ki mensi ki jongi ki utrai yarap ai bor ngi ki utrai bengin nang san kesngi cekesngi habang ya dei bar ki jing ki jome ki trai kersian ya ki jing long tlot ki jing ki trai ngi long ayu khlam ki jing don kat ki jome ngis ngau ngu bangila ban rakhe ya kan ka sngi ka bakar pang nak snem cekesnem walah ki jing sisau kun jome lawan long breu da ki ar hajar snem tam ben chwa kan dei ka dak tam mengin ken mau ki ngutrai ya ki jing wan long breu jong u hakum kan ka por to nai ker khu yang ki trai ker khu ya ki yeng ki sem kristan ki jong ya pa ka balang bar ki weiru atrai ba diang ya kan ka sngi bakan long ki jing thau thumai ki ko Bapa to pediang baca sekolah ki jing duai ma pe no ki pop ki bon ki mesyam ki jing em na bah kerteng Jesus ngi duai amen to blay en kor khu ingi lama ke jing puli ba ke jing saskor e ka tien ke jong blay po blay in snei ban saskor e ka jing duai ke bangila bu akhmat jong ne ka por lang ba usakri jong blay pen pau ke jong yai Mr. Arkhong Sadam bala pendep ing ne benta kumba ka balang ka sani api blay nong kor khu pi nong kersan bor pi ha ke jing sakri ke jong pi jong blay na kui ka por sewai par ka por Mentang in poi no sagawai ke benta bagata kalong ba inyo sngau ya ka jingwai kerpang na ka kwayar jong jing sekhna jong ka balang te ka ne ka por ngan subha ban kerpat ya ka kwayar jong jing sekhna ban sim ya ka ne ka benta ha ka ne ka por Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kulai sibon epi kehap kibaret bepilai ruai dak jingkmen sisa piero yo blai hakene step I api baro api kemen bat ngai skemba haba pi ruai ublei yo smo ke jing ruai ke jing ero ke jing pi bat ublei lembat ke angel jing uro ke ruai lang bat pi so nem yang angel ro ke ruai apa pi ruai ero dak jing kemen haleluya ya kemen ero yo ublei balakha sem kulai kita kalau ngejing ruai jing hab ki baret ublei nang kerku ye pi ke jing sen khna kisor ke batiang jong pi am tan ki batiang ndai kilong ki jing ero ki ba ublei upiang hon ba syam sobha ba ngai skam ba ublei no kerku ye pi ba di ke jing sakri ke jong pi yo ublei na ko ka por se pat ka por kublei sibon ro ya ki ne ki samla ki balai rap ban penbet penbiang ki ne ke jing ruai na mta ki ne ki hab ki baret ya kena ka por ngin poi se wei pat ka benta ba kata kalong bangin yo ban lumno I ke jing aingo hadin bangil adap ban lum I ke jing aingo kan sobha ban kerpat I teman I we ni ki teman besan yo balang teman besan esimli ban sobha ban sepergentang ye ke jing aingo dong ini duai nyanyo ia me ko try kan rat lamar ka jing ka ba krau ka ba pla ka jong me ko try haba me mala pha lo jong kon mala kamarwe ban wan sak ne ka perthei ko try ya ka ban pen yang ki breu ki bala jot ki bala ram nyanyo ia me ko try lamar ka ni ka lat jong ka jing pen ka ba mala thau na mata ka jing ka jong I kum ki breu pada bangi don na po ka ni ka por ko try kan rat ban kan mau ya ka ni ka ski ka ba krau ka ba kan tang ka jong me ida duai ko try kan rat meni snei ban don kat lembat ni ka ni ka por kam tam bang yang I wei pi wei ki men sem ha bangi don na po ka ni ka yeng ba kan tang ka jong me ai bangin yet ele ki don ot ki men sem ka jong I bangin pentli ki don ot ki men sem ka jong I ko try kan rat bangin ong wan hanga ko try Jisu wan ka don ot jonga don jaka ka don ot jonga ida duai ko try kan rat meni snei ban ker khu ye ka ni ka sni ka jing sakri ka bangi don ko try kmat jong me bagi ki bangi pendap ko try kan rat ai kan long ki ba pdiang hun ha ka khet ka jing snei ka jong me ida duai ko try kan rat leng ba ka ni ka por meni snei ruban ai ba ki jing suk ka jong me ko try kan don kat lem bat ka jing ka jong I wei pi wei kan don kat lem bat ka ri ka ba I ka jong I ko try begini o mat ye ka jing suk ka jong me ha ka jing ka jong I leng ba ki ni ki sgi ki por ki ban wan ro kum ju ida duai ko try kan rat kum ba mala don kat ko try ye ki ni ka snem leng ba ki ni ki banai ki ba leit no ki sgi ki ba le no ko try ida duai ru men is nei ban don kat leng ba ki ni ki sgi ki snem ki ban wan ro kum ju ko try ai ngin ang yai ko try kan rat om da ki jing start ki jong I ki breu rengin yai da ki jing yalam ka bor men sem ko jong me ko try ha ki jing ka jong I wat happening chibon ki jing ki jing yele ki bangi de bani kan du ko try ai ngin yo mat ye ka bor ka jong me ko try ye dat wai leng ba ka ni ka bor ko try kan rat men is nei ban dor kat ye ni jing sakri ka bangi don leng ba ka ni ka ski kham tam leng ba ka ni ka bor ko try kan rat mu sio ban yo sngo yak tin ka ba ka jong me leng ba sakri ba ko dor ka jong me ko try ulong tang breu ko try kan rat pdeng chibon ki jing tlot ki jing duna ko try ye da kar pat ye jing pen sle ka bor men sim jong me ko try baki ki baro ki nios ngeu leng ba ka ni ka bor ko try kin long ka bor ban thau thmai nam ta ki jing ka jong I we pi we ko try ba din bangin mi da ka yeng ba kan tang ka jong me ge ni o mat ye jing isne ki jing hun ha ka men sim ka jong I ru I we pi we ye da wai ko try leng ba ka ni ka por I wan ru khmat jong me ha ka ni jing sakri ka jong I wan ra ru ye ki jing ai ki barit ki jong I ko try ki balong ki jing ker khu ki jong me ko try ki bala ker khu leng ba ki long yeng ki long sem ki jong I ko try I wara kin diat ha kam ki jong me leng ba ka ni ka por to me ni snei ko try kan rat ban ker khu ye ki ko try ba ka no ka ban ta ba ka balang ki jong me ka pen don kam ka long ye wat pen krau ye kalama ka gospel ha ka ni ka sla jong ka ni kendo I dat wai ko try kan rat me ni snei ban ker khu ye ki ti ki bala no ka ni ka por ko try benginang yo I ki met ki ba ko ki ba kya
begini yuk kerku kerhai ru ikam kikti kejongi bat kam tam ko trai men kerku yang i we pe we bagi nang la ban ai ki donut ki men sim kejongi ban syakri ya me kat ban me deng besa ingi nak sela kendeu kita duai ko trai keran men chimti ke jing syakri ke bangi don leng bagan ke sngi por ko we ai ken long po ke jing yalam ke jong me sngeu ko trai keran di jing khot kerpat jong ai syakri barit leng bagan ke por de manis nei ruban map iki pop keringkang ki palat hakateng jisu mentah sibom jukuru amen. Hagari kapon kan ai sendoni kejing penbena kepada bat kejing iseng wadon hagari kecanmit kejing iseng kepa ar hagari kecanmit kan long hapor sebagai siteng inong yalam jong kan kejing iseng ilong Reverend Lindan Sim inong yalam jing ruai long Mr. B Warjeri Organics Mr. Balmi El Nong Pure inyo banpule naktin kejong play bat banduai ni Mr. S Matlang inyo jing ruai bekerpang nak choir kejing iseng samla inyo bandlum jing aingu inong duai jing aingu long temen pesan IW Karsano inyo jing penbena bat inong keren hagane jing iseng ba sipajes teng ilong Reverend WC Kongwir kini long jing penbena hane por kublesbon. Kublai sibon ye teman-teman isimli balayo ban penkentang ye gini kijing aingo bat kublai kerku ipi ye kijing sekri ke pi ai namta berteng ke jongu te kena kapor ngila poi pat sekwe ke benta jong kijing sekri ke jong ye ublai ha kena ke stem agata kalau mai ni snow ya ka kubor Christmas menungkong jong kena ke senem ha kena ke sengi te kaba nungkong kerpat ye gini ke hab ke baret Sobha ban sengap jar ban songkhop bat phin sa yo sngo yo khubor ke bai pastor nai bat phin yo sngo ro bat phin somat ro ye ke jingkmen ke bau blei IVP i pi ye ke jingkmen adu mene pi ye kemen pi yo ban ruai temen ta badon kolong sengap ye ke jingkren wi pastor idon ye ban IVP ki hab ki bariat ban ni baro lang ha ke ni ke step te ha ke ni ko por Aswa bing sa yosngaw ye kejingkran na pastor Reverend George W. Chen dan bibidan lang bangi kene kapor di pastor Reverend George W. Chen idai pastor ibadan pastor idan ha kabalang mau prem ha shalong rilom presbytery pastor ladon bon tri kisnam hang tay Nepal kum o missionary kumbai le tu ila kumban rusnam ila dan setai berhadian belawan pai nang tai menta ila long kumu chaplain jong karabat hospital ke jongi te pastor di pidiang subha pi sa simpat akan kapor sa kan ke jing sekri ke jongi oblei bat ban pau ke songo ba pila kloi banai ke kapor ke jong pi banya dan rangkat bangi kum ke balang ha kan ka step bat khamtam man sam ye khubor Christmas apedeng jongi kum ke khon jong balang ha kan si bengais kham bau blei un don ko khubor lama jongpi par ko khubor ko bapina pedeng jongi ke ne kapor kan long sha ka jingker khu nam ta jongi wepi we ngiduai bo blei na lorang kat bapi haka kam ka bapi don ban sakri o blei ko nong pej nong besar ba kenja mesin ya kinong pang ki badan hospital blei nong kesan bor pi pastor no ai bor pi po nai ro pi kamet ke bakoj ke bakhia i pastor wan lang ro bat ki wei parlok jongi teng pidiang subhai piro pedang jongi ke kapor jundor rangkat ke jong film ngi ke kapor kalong ke jing singan ya ke jing sekri ke jongi oblei hakan ke stem bat pastor dan ro ki bahien ki basam ke jongi ki badan hang ne moro bat ngai skam makir ke don lang bangi ke kapor ngi pedang subhai piro don hinman jo pastor ki basah ne moro hi bangi bat ngai skam don rangkat bangi ke kapor ki bahien kumjo ting pedang subhai pi baro sakane ke jing sekri ke jongi oblei hakan ke step jindor rangkat jong pi lamangi kalong ke jing singa ke jing sekri ke jongi ya oblei pedang subharo ya pi ki para bangai bayi ki bomdon bangi hakan ka jing sekri jo oblei hakan ke yeng ke bekantang jo oblei bat ki bala ban pej lembaga YouTube channel jong bang
te pedang sobaru ipi sekene ke jeng sakri jeng oblei ba khamtam hak bangin siyo ban yasa skor ya kaktiam ke jeng oblei kami gidan hakane ka por lang bau sakri jeng oblei swal bingin osro ya kubor na kaktin ke jeng oblei lang bai pastor Reverend George W. Chen ini soalang ke jeng wai ke balai popra bar ke basau punyau na ke bakhamrem Jerwai ke balai popra Jisu nong penim wan seperti kha sem kulai bansa ibenyai o ke bapala long buram yublei buat yanga ke jerwai ke balai popra bar ke basau punyau na ke bakhamrem haring kata Yesus yosngau ke jeslok na kaktin ke joblei nambai pastor Sunong pen uwan seperti kahasem kulai pan syaiben oh kabut pelanong burung yublei buat yanga buat yanga buat yanga oh kabapelanong burung yublei buat yanga Jisunong pen halor kading na panim mo ben riu siu kakuna oh kabapelagwa ulit kunta namal chonga namal chonga namal chonga oh kabapelagwa ulit kunta namal chonga Jisunong pen kumbamen endai abang ayat sakma nala utrai klem tat wat ukro langala chai bukot yanga bukot yanga bukot yanga klem tat wat ukro langala chai bukot yanga Jisunong pen nap ding unwan biang porki nang janjing ku larki nang tiang oh ngan sayo inap ding unyar biang namal chonga namal chonga namal chonga oh neng unyar biang namal chonga ningkonge na aingu yublei ubla ibet ban jalam ban penpoy nga hakni kapor de ka jing it ka ju de ka jing isnei ka ju bat muuhi babat scam nga ngai kublei Christmas ka basuk ka bakmen ye phi baro ki badan hangni kamtam ye pastor ki teman besan ki rangba balang
ki long kmi ki long pa bat kham tam ki hep ki berit ki bla rai mentan sisa ki bara ye ki mensim ke jungi kham tam manyo sngo ki sur ke jongki haba ki rai ma ki katingen ke mensim bat kham tam le hadien bagila da rai ngai tenat ini we kelung dan hang ne iba tap tupia ila thap kti da ka jingkeman Lesi mai sung thu kham ha su ka jing lui lui ya ka jing koridor bat ka jing kentang ka jing rai jong kini nama ba ka khtin jong blai kong from the mouth of offense you have ordained praise kata ka dai ka ordained praise kata ka jing rai ka ba kentang jong kini ki hap ki beren do blai un kur khu pi ki jing seng khna ba do blai un bat kham un yalam ne ka jing rai ba ka jing e ka jong pi ban rai bat ye ki nong yalam ki jong pi Ngai ngo you blay ni ka step say sien bakalong ka sien ka baning kong yang bangandan hang ni kabalang moro ngai ku blay ya ka program committee jong ka balang ka bla ai benta yang ngai ku blay ru nakaliang ka balang ka bangadan hang te balang Presbyterian Moprem Bangai Kublairu Nakajaka Trey Bangadan Hangte Dr. H. Gordon Roberts Hospital Bangatrey Kumu Hospital Chaplain Ngai Kublairu Yai Chairman I Teman Besan PS Kanoyor Ibla Alam Badbla Yatu Sapang Jonga Badika Jing Trey Kebangangan John Menchua Bangatrey Kumu Missionary Hangte Hapo Ri Nepal Hapo Ka Nepal Mission Jongka Kasi Jantia Presbyterian Assembly Badai Kata ka kam ke batrei ke bala Pela Yang aban sung tu Shushu Ya ka jing kodor Ke Christmas Kam tam Yangi ki bangen Hang ini ka sorselong I ngielek melnud baro Handrai sabar keri Hakiri nong wei Kamlong kumta Kibun ki kendon Kibun ki jing kang Kibun ki jing adong Bat ngai ngu yu blai pat Mupli lat Yang abade bandon Hapo ke hospital menta ban simpat Ya kawai ke benta Kata ka bandon hakawai pat ke mission ke jung Hakapo ke healing ministry Banyadan benta ban pet Ban sumar Igi bapang igi bestom Masuk keman banyi hang ni Kidan ki kartu-kat ni ki Paranong tray jong ke hospital ki beadan lang hang ni ke balang Paling ngait ke long ke jing ay mensim Ban ngai Kublairu Ya pi barok nakaliang Ke jong ke ying ke sem ke jonga I perlok jonga I badan hang ni I penba maulen kumjuru I hinmei jonga I badan hang ni Ki hinmen Iwei hinmen basa amoro Bad iwei basa abanyun Ngilaiwan banyadan lang hang ni Ngiso keman banyo ban rakhi Kani ke Christmas ringkat Bat ka balang Presbyterian hang ni Hapo mauro Bacisha kalong kebalang kebangi ngiju tip ngiju bena Mo hapo I pastor iba Julong ke nuksa yangi Lado por bangadang kam kena Haba zdang ke revival ki arjan rio Ngijuk ngajulet kelang ban attend ki seminar ke jong I pastor bat I congregancy ki ju ai sepang ka counseling kumnu ban keren kumnu ban duai bat kata ka jing ka shed inspire yang ka shed kmit iki ka shed kmit ye kini arngut baki long kita ki ba motivate iki ba bon ba shika ministry to blain kur khu ye pi pastor haka kam ga jong pi ba I kong haka long yeng long sam ba ka ministry ka ba pi dan haka balang ba ki jaka tre ga jong pi ngakwa ban ai Kublairu ya ka balang muro ya ka jing kersan ga jong pi ya ka Nepal mission Shisha ki jing ai ki jong pi ki jing kersan jong pi ki jing duai ki jing ai kim long len ai ngiu I ka Nepal mission menta ka nang san bat kham tam le ki jing no ka jong pi shat menta ka school ka Kidsland secondary school ka badan hangte hapo Kathmandu kalong gawai ke school ka blaseng da ka KGP assembly haba ka jing tray ka jong ka hapo Nepal mission kelas dang nadu khandai phulai bat ka school laseng nadu khandai phunyo bat kumta
Bon snam ke school ke struggle ke ya ling ba ki jing kendu Henry ke vision bat ke jing angnut ban tray hapdeng ki Nepalis ki badan hangte hari Nepal ban ai quality education ni ki kamlong kata kabalen ai namar ki tray minat bat hapdeng ki jing klot ki jing kurdu Blay ringkat bat ki patlang gitu bat kumjuru ke balang pilai Kristian bat mentah hadian arpon rius nem baka school ke don Kathmandu ki don metang ha ke yeng songwai na ka wei ke jakas ke wei ke jakka hapan kelyang handrai mentah da ka jingai ki jong blay da ka jing snei ki jong blay kilayo man kenria sela ka jong ke permanent building kilayo man kenria sela ka jong ke permanent campus hangte po Kathmandu ha chunikel bat kata sisa kadai ka jingkur khu ka jong blay yang ngo ban ai khu blay bat ka jing sungo ban pen pau sepi ka balang Presbyterian Moro ki parbengaj baro ki blak Kristian ke ketiga diang ke ketiga mon namenta ke Nepal mission bat menta ke school ru kanang ki susu ki results manus nam kila nang bha susu kila yo ban pha banyele ya ka board exams class 10 la khatsan sin menta kata kalong ke milestone ya ke school bagi lala ban pha khatsan skill khatsan sin mut khatsan snam la yo ban pha ye ki kena ban le board exams but judan ki ba fail ki kena ki ba pass ki long brew man brew ki dan ki ba puli theology haki balang ki jongki ki ba ki dan ki badan po ki British Army ki dan ki badan sikiwei pat ki ri but ka foundation ka jing hikai ka quality education ke ba ai ke ba dei ban shape ya ka character ka jongki ha ka jingai ru kumjo but sisa ka dei ka jing Kristian jong pi ki parbangai ban ngai ngu yu blai ba pi long kita ki blak loi ban Kristian ya ka Nepal mission bat kham tam le ya ka school bat ngai bu blai nang yalam nang pelila pelilti nang la ban Kristian chuchu sibun ki jing don kam ki jong ka school bat jong ka mission bat ngi tray ringkat renti lang bat ka mon ka jong blai bat ngak so kemen bagani kesngi yo bandan hapdeng ki hep ki berit kum kini namang nganget maki kilong kaper sara jong ka balang kaper sara jong kari ka jongi ba maki ru kin yo ya kata ka jing lakloi ban tray ban yatho shikiwei shapang ka jing it ba ka jing snei ka jong blai hagi board mentang idon lagi jong ki priority support Christmas mo mentang igi ke Christmas kalau mo commercialize kalau mo business dan spiritual but igi babun ke Christmas ke dais pang ki jan kinap ki decorations kabam ki perlok menen simit ngayo sko kita ki bayat ki bayang ki bait ki skuti ki bayala ki bayar wai gitu ki bayar lekman ka jinglong perthai pat kelanang long kam duna sepang ukris pada kini benai bangayo ya kani ka program ka bai pastor lafon ngala pusan man kran ayu hakani ka sngi kam tamle hapdeng ki hep ki beret ki babon banya dailang ki khna mat kumjo ki rangba ngala pusan la slam bha le si phiru phla pusan bha sapang ka Christmas ki don ki ba pusan ngan phong ayu sngi Christmas ngan phong janya yu ngan phong juti ayu mo abun benai ki khun kin thai le se ki khambun kam ha kom shat ki jing bam ki shat ki kek ki shat ki jing ta ki jong ki i mai pat dang thunum le se hu ki ni nang phriang kam se jala dei support jiseng monu man lum ki ni ka yeng ka sam kom ni mo ki bun ki long pa ki senrang ki mo ki rang ba le se ki pat ki bun kam ani hablet sat kali no mal sai le jiseng ki bun kam lagi jong ki priorities ki dan lagi jong mentah hasor selong idang songsit pat sepang kini ki lights ki decorations but bona kum ta kadan la ka jong ka ki priorities ki interest ke jungi sepang ke Christmas handrai hapdeng kini ki baro ni iba
bon ba ki briu hakari bat ke chat pen riu ke jungi hakan nong ba ke jungi kim yo ya kata ke jing arab kim yo ya kata ke jing kener ke baki ki don kam Henry kiwan ngiwan rak ngadan kita ke jing keli balai ke long kum ni balai be ki briu ki babon ki basitam ki batlot ki baduna kim yo ke jing kener Kam tam lay mangi la si ki Kristan ngi la pen mong ngi pen sosi ki babon ki bampat tip yu Kris. Ling ba ka jingim ka jungi. Ling ba ka rukom ya yu rukom yeng ka jungi. Pat kani ka jing mong ka long ka bajur sisya haka nong ba haka ri haka jaj ban riu ka jungi. Pat teng teng gibun na kini ru ki Christmas ki mwanchu ka jungi seng ki let lagi jong ki tamasa ka jungi. But ki wat you play but ki sngo ba kim la ban sham you play ba ki pet ki jing em jong iru ngem long kum ta but day kum ta ki don kam ban pai you play ke ki bang ngi la ban le ke ki bang ngi la ban pen thamai ya ka jing long ka jing kam tam le pengen ngam ban so thu ban ngam jeliu ha ka jing mut jong ka Christmas kapang bu hang ni ka por bat ka tin ka jong blai ka nong rem ka sim na ka gospel lu Matthias ka nong ka khat prad khot ka ba ar bat ka ba lai gospel lu Matthias ka nong ka khat prad khot ba ar ba lai ka bong kum tau Jisu la khot yau khna ula penyeng ye u ha khmat jong ki balu la ong ngapen tikna ya phi ba lemda phi kala ba long kum ki khna Penam yo rung da lele shapo ka hima ki beneng tuing le lang blai jing duai ablai ko pangi wan man dam khmat jong me ken ko trai u blai be em ba du blai ba don bo ngai ngo ya kani ka sngi Christmas ka ba me ai ka ba me pen kan mau ngi ba me long u bla wan chi kani ka perthai ha ka do ban mat ki jing kendu ki bangi ngi syam khnang ba atrai me la ban ai ken ko trai ka jing pen em bat ka jing palat na mata jong ngi ken ko chis bi trai ngi wan ablai kum ka balang ken ko trai ban rakhi kani ka jing man long briu ka jumi ngi pan ka bor ka jumi ken ko trai ba ka jing rakhi ka num long ken ko trai tang ha ka jing kemen atrai ki ba shabar handrai ai ba ka donut ka jungi kan yo sngo ya ka sur ya ka jing kran ban pen thamai ka jing mo jing perkhat ka jungi ba ablai ban yalam ningi kam tam ikini ki hap ki berit ki ba long ken ko trai ki persara jong ka balang hika yang i atrai men sim ba ko tu kran tu yalam ba tu pani ya ka mon ka jumi ha ka kerteng Jesus Christ ngi pan amen. Ngadan ini way Christmas card ye kini ki hap ki berit mo ngawan ra ni way Christmas card pi irong you ni card green but yellow hon berjengam bat bastem mo ndai ra lama Brazil mo pe ya fi bakla ki pa play football ki na dai lama Brazil ki ba support Brazil mo ini Christmas ini card iba piyo ini idan ba green bat bastem kajing mot jong kani ka card kadan la ka jong kajing mot mo kajing mot jong kani ka card ka long ba kani ka dai ka sngi ka bu blai la thao bat kani ka dai ka perthai ka bu blai la thao kajing em ka bu la ai yang ai pi lang baro ula thao yang ni ka itanat ba mong kumbangi pule Genesis ula thao ya ka beneng ba ka kendo ba ki baro ula thao yang ai piru but hang ne hapo ka perthai hang ne ka jingim ka jingi ni syamba ka pop kawan ba dien ba ka pop kawan ka dono jingi ka kalong ka bakum no ka bayong ka badap da ka jingdum Namar balai kapop ngile pop ngi tok ngi skor ngile gi besni ngim ko ngu yu blai ngim ko ngu i mei pa bat kata ka pelong ka donut ka jongi ba ngindum ka donut ka dap da ka pop bat kum tau blai ule kum no upha ya u you know Yo Jisu pun wan cakap pertai dai hai singot has apa Bethlehem wan balong usim jong ke beneng
Bat kum ta ula em kani ke perthai ula ya ula yeng ula le ki kamba bat ula kip lo di ki pop ki jongi halor ke deng pna deng em ni celebrate ke Christmas nama belai bo wan unong penim jonga ba jong pi ubakloi ban kit ki pop ki ringkang ki jing pang ki jing stom ki jongi bat ula kit lo halor ke deng pna bat hadin bukit halor ke deng pna ngiyo ayu ngiyo kai pikloi ni dur ngiyo idonot lakalarong ublay la sat idonot ke jungi la pentamai idonot ke jungi bat ngiyo banlet sya ke hima ke jung ublay kedai nam dei kata kedai ke jingwan long briu Jesus Christ ke perthai ban penim yang ayapi padai hang ni pengidon kam ban phai sini ke ktin ke jung ublay ke perthai ke badap ke pop ke perthai ke badap tang di kijak klia ke tingit sudah ke jing lek persya ke jing yatmon ke jing sarong handrai habangi phai ke ktin ke jung ublay ayu ublay ukwa yang ayapi banle kam tam yingi kirang ba hang ni ublay wong Jisu yalam dewe kena wong pet penyeng yang kena akhmaju ba loong ngan pi tikna ya pi lamda pi kala ba long kum ki ni kena pim yo rung dalele spo ke hima ki beneng habangi pet ya kani ngi ba Jisu upenan kam ye ki hep ki berit ban pentamai ye ke jing mo jing perkhat ke jong na ba jong pi ban pentamai ke donut ke jungi ladang idan tang para mengi bahe nyibun tang kijing yat kijing tlot kijing duna sudah andre bangi pech kini yui ya kijing lui ka donut kejungki kijing angnut jungki but kom mai tu happy birthday mene masen rai ki perlok kijing itap kti kemen ngiru ngi deban long kum gitu pengen kemen habangi dan ya ka donut jungki happy birthday habangi pech ha ka history jong ke perthai ni ba bon ba bu blai upenan kam ya ki hab ki berit pan monra ketaka healing ya kari bat ke jaj benri ke jongi namar haki kidang ai chilut kidang shit ram kidang command ke donut ke jongki bat ni don kam ya kani ke jing songrit ni don kam ya kani ke jing shanya ni don kam ya kani ke jing map ni don kam ya kani kejinglong jongki bengin la ban map ban klet no iki bala dap ki bala bakla ban pecha khmat da kejingkermen kani kalong kektien ke jong blai bu ong yang ya pi badai hang tang ngaperkhat ke ki bala ban transform yang ya karukom rakhi jongi ka Christmas hatu kide ki glamour ki decorations ki jankinap apa ngapai segini ngapet ngai ya kani ka ktin ka jong blai badai ki khana ki balaban pen kelam yang ya ka rukom rakhi ka jong ye ka Christmas bahkan dai syapang Chris syapang Emmanuel habingi pet ye ka Christmas ni bakadai ka mission ka jong blai upa ya lau kun chaka perthai ong ka Yones lai ba khan riu kadai ka mission ka jong blai ya kani ka perthai bat hang ni kini ki hab ki beret ki ra ki long kita ki messenger ki long kita ki nongra tin sim jong ka jingkerman jong ka jing shanya bat ki long maki ki bala ban pen thamai biang ya ka balang ban pen thamai biang ya ka jing long man sim ka jong ba jong pi akan mau hakapor arjan riu revival dei ki hab ki beret ki bapan ki habangi peje ki ngi itu basisa ngi dan kam ka donut ka balong kumaki badai hang ni bangi sungtu bangi ka Christmas ka khot yang ba ya pi saka jinglong khna biang saka jinglong khna biang kum kini bani sungtu ya ka jing kodor ka jing IT lut hublai ka jing eat ka jing shirham bakini kilong kita ki foundations jong commission ka jing shanya ka jing IT lut bat kini ki long kita ki bangi dan kam ban sungtu larang ikran chapang ka mission
kini ki belong integral part of mission. Kajing Shania, kajing Kongu, kajing Kerman, kajing Shitham kumbalong kini ki hap ki bedet. Badai nakata-kata ngakwa banginginya payang ni. Baka Christmas kanong more about God's mission. But ka mission ka ba ublay udon hapdeng jonga ba jong pi bat kamtam hakini ki hap ki bedet. Ngilai pet bon snam baka Christmas kadai ka jing walong briu jong blay haka pertai kum bangilai kren menta. But menta ai bangin pai baka kai ka rule ka jonga ba jong pi. Kai ka rule jong kini ki hap ki bedet. Bangin pet nuksa nakaktin ka jong blay. Habangi pai sa kaktin jong blay ni ubu blay upanan kam yau klung Jisu ubam sim kran ubam sim pala banai hata kapor ka jinglong khnlong jong u handrei ublei u ai ka khubor jong ka jing jong ka jing penem ka jing pelad pat kumta ki hap ki berit ki don yakata ka ublei la thau kerpang ki bikin wanra bikin ra yakata ka khubor jong ka jing jong ka jing penem jong ka jing pelad ka jong ublei habangi ruai tu ka jing ruai ka ba Lai pupra Jisu nong penem uwanca pertai ngirwaya mentan Jisu nong penem uwanca pertai ngirwaya ketua jingrai ibato ketua jingrai teman besan ichling do haka jinglong jing em jing i mamenchua idei badi babam babua kalai but man ba wan ching hapadeng kita jing bua jing ikon jing isit kedup kedup isidang papa ya singin ya duai kumta na kapor bat kata kelapan kela ya ke donut jong ini teman besan bat hadir ni salet ka balang salet jinga seng sa kela ka bemut bat mentai long syakri jong blai bat kani ka jingroi ka bai tho Jisu nong penimuan ca ka pertai ka sam kulai ban sai ben o ka ba phala long burom yu blai buat yanga ublay penon kam iki hap ki berit pen kelai ya ka pertai pat nganget ublay la penon kam ni kini pen kela ya ka rukom rakhi Christmas ke jonga bat jong pi habang ipet syaka ktin ke jong ublay kalong ka ba khat prat khot ka balai ngi ibu Jisu wong pet ikini ki hap ki berit ngap pentikna ya pi balemda pi kala bat longkum ki khna phenom yo rung da lei sepo ka hima ki beneng le si kata kam sim kran chapang ka Christmas henry ka kren ya ka rukom long ka jingim ka jonga bat jok pi bingin pet syakini ki chaka jingjia hapo Bethlehem bingin pet na ka gospel ka jong Lukas kalong ke beningkong ke dekat ke balai pupra habo hakmi ong ke tin jbai hakmi ke sakri try to kalong hanga ka bakum ke tin jongme habo adian angel Gabriel lo lale kren ka ba u bakalapun ya u klung uban kerteng Jisu kini kilong kita ki role model yang apa dia pi ka Mary bu Joseph kini kilong kita ki belajit ki jong blai bara bangi pai sekani ka baningkong ka bangin nyepet kum ka nuksa kum no bangin la ban rakhi thamai ya ka jing long Christmas ka jing rakhi thamai Christmas kalau bangin pet kum ki hap ki beret bangin pet ya ka Mary bu Joseph ki bawan nana ki bawan kibalet ban kongo yu blai kilet Nazareth ka jing kongo yu blai badu blai la jit iki bikin long kita ki nong sumar yu Jisu hakane ka pertai bat ka Mary ru kala kloi ban priang ya kata ka kubor ka jong blai wat pedeng ke jing bom sung thu so thau wat pedeng ke jing nyau ben ka ri bat ka jat ben riu hakum kata ka por baka briu ka bam sim la shong kurim kala armen bat hendrai kala IT ledi so blai bat u Joseph ru ula kongo ya kani ka jing khot ka jong blai kumki parbenget bat khamtam ki hap ki beret tingin pet nyuksa na ka jing im ka jong ka Mary bakalong kloi ban kongo ya kata ke jing khot ke jong blai ban kongo ya kata ka plan ke jong blai
Daka jing skongret, bat daka jing IT, siya kata ka jing sawa ka bu tau Angel Gabriel ulakran niya ka. Bat kumta, Joseph ru ka jing kongo Joseph, ulaki na ka betia, ulale kumbala hukum Angel utrai, ba ulashim ya ya ka tengah jong Bat kedekot ka kani ngila ban syam na gospel Matthias long beningkong dekot ba apsa busan. Bat lai kata ka jing pos niu. Bat kum tahu la syam ya ka Mary kum ka tengah ka jong. Bat la kongo. Bat ya kata ka hukum ka jong Angel. Ban unyo yau kun ubakerteng ujisu. Ka Mary bo Joseph ru kila kongo ya kani ka jing alam ka jong blai namar ki soto bakata ka dei ka mission ka jong blai ha ka jing ka jong ki ulabu ka way ka responsibility ulabu ka assignment ye ki bat kila kongo ya kata kila kongo ya kata kila IT lot ya le dia su blai bat wat pedang kecing bom sung tu sung tau kila pendap dia kata baru Joseph ru ulasannya bat ulayada ulas sumar ya ka Mary ha pedang kita kecing ya lenting ju nama ru sung tu bakani kedai ka mission ke jong blai kum juru ki hab ki berit hang ni ki dan ka mission bat ka plan ke jong blai bat tungin kongo ya ka e ka bo blai tumu ya ke ege bu blai labu iki kidan ge banang ban rai kidan banang ban keren kinang ban yalam kinang ban puli kinang ban duai u blai bu la ka jong ge benta kum ki kmi ki pangin pet nyuksan ki bat ngin penslur iki kenang bangin la ban yalam iki ha ka jing soret kum balong ke Mary bu Joseph hai singo ja Bethlehem la kha yusim usnim ke beneng la kha hangta bat kata dai ke jing sorit bat ni don kamru kum ki he ki belarang ba ni don kam kata ke jing sorit kum balong kini ki hap ki berit ngin pet ya ke jing im jong ki ngin lan na ki bat ni ru ngin long ki bas sorit namar habang ni sarong ni someng ni bang ni la lut mangi handrei habang ni pet kini kadan ka khubor lingba kini ki hap ki berit lingba kini ki hap ki berit bat ke Mary bo Joseph kila long kita ki basumar yo Jisu kila pen he pen san yu kumjuru ngen bakini ki hap ki berit badan hang ni kilong kita ki bo blai la IT hanga badhapi hakikmi ki kpa ban pen he pen san ni ki bat ai bangila ban ai ka ba bhatam ni ki ban pen he pen san ni ki hakan nong rim ka ktin ka jong blai bakiru kin song thu ya kata kajing iet ke jong blai haki lingba ki kme ki pa bakin dan haki kata ka reverent fear bakin ting buram ya ki kme ki pa gap ki beret ki bedan hang ni nget blai udan ga plan mata jong pi bat tu pi rupin kongo kumbalong ka Mary bodu Joseph ki ba kongo ya ka jing khat ka jong blai bo blai un pendan kami pi haka mission ka jong u ban pen kala ya ka family ban pen kala ya ka jaj pen riu ban pen kala ka ying ka sem ka snong ka tha ling ba jong pi bat habangi pet shekini ngin yu i badan ka jing kermen ya ka balang ka jungi kabaar kabangin pet nyuksa kalong na kita kinong ablang brod kilong kita kinong saki ya kata ke kubor ke babha ke jong blai kilong kita kinong saki ya ke kubor ke babha ke jong blai let's see ngila banong kini kilong kumki Bible heroes mo ke Mary bu Joseph mo kinong ablang brod baru nangi dan ki heroes ki bangi itanat ni pet mo menta ki hab ki berit ki pet ki Avengers ki itanat you to Iron Man mo ki pet ki itanat you Flash ki itanat Captain America kita lagi jong ki heroes ki jong ki ai ba ka Mary bo Joseph bat kumjuru
kini kinong aplang berat kilong kita ki heroes ki jong pi bapi pinong ngakwa malong sisa kumtei bau blayun penon kam yang namanta ban pen priang ya ka gospel ban long ki sakhi ha ki jaka ki bompoi perkat abang ipet kini nong aplang berat kini kita ki bla priang ya ka kubur ke jong blay ki bla mat ya kata ke kubur bau jisuan ka bat kila sim ya kani ka missionary role ke jongki ban let ban pen bena ban let ban yatho sikiwei ya kata ke kubur bau jisu lakha unong penem lawan bat kani kadi ke peni bau blayu penan kam yano Om tangki pastor ki teman basan kirang ba balang upanon kam yano pan priang ya ka gospel ka jong upanon kam ye kini ki hap ki baret rukum jo tu ngilang kum kini kinong aplang berat kumba tho ka gospel Lukas kalong ba ar khot ba prado khandai kong hakmiru u angal try la wan season don haki bat ka buram try kala tensan barok saudong yeki te gila shep tieng chikan dai han reu tau angal ula ong haki wat shep tieng le ba hakmi ka wala ma phi ya ka khubor ba bha ka jinkman ba kraw ka ba long haki breu barok kini kinong aplang berat kila yok skau ya ke kubur kila ting kilong kumnu bo blay ujiet kum yangi kumnu kinong long aplang berat long kilong kita ki basma kiba namar ba kidan be kilang berat kimsa apo snong kisa sabar namar balai namar ba hasnong ka wit ka smau tung tigiri ki jingri ki jong ki sabar sikilum sikike tukum ta ki jingai na kisnong kita kibriu kem da kham ya le yawan than sebadan maki hanre ublai ujiet yakum kita ublai ujiet yang ayah pi pat kham tam igep ki berit bekila man long ka khumor bekila man long kita ki sakhi ya ka jingiet ka jong bat unbu pat ublay ubo hakini ya kata ya ka missionary zeal ke jongki jong ublay haka download ke jongki dei manga ma pi mi haban tem ban guide yaki ban jalam yaki bakineru ki hab ki beret ken don kata ka jing ang not ban long kita ki ban long kum kinong ablang brot ki ban lek ban yathu sikiwei ya kata ka jingwan ka jong Jesus ban pen bena la ka khubor jong ka jing keman kum ma pi roi mene kum tu ublay kwa ban penon kam ya pi ban yathu hangno ba pidan bau jisu ulong nong penim par hang ni ngiyu i kata ka jing khot ke jong ublay bu khot kita ki bolong ordinary mdan kam bangin long special mdan kam bangin don kita ki balong extremely talented dan kam tangki bejing long kloy kumbak kloy ka Mary Bu Joseph ki bakongu kumbak kloy kita ki nong aplang brot ki blakongu idan kam tang ke jing long kloy ke jungi ban kongu ya kata kamon ke jong blay city Paul ki nong koren kal nong baning kong khot ka ba alpun reu ko ong namar POE ya ka jing khot ya pi ko par banget bo ombun ki bastat kat kum gado ombun ki badan bor ombun ki bakra batri bak black hot hendreu blay la je di kita ke ai ru ki babi jong ka pertai bon peleran khop di kita ki bastar bo blay la je di kita ke ai ru ki batlot jong ka pertai bon peleran khop ya kita ke ai ru ki badan bor ba kita ke ai ru ki bapo jong ka pertai ba kita ke ai ru ki ba ben ublay la jet ken ya kita ke ru ki bamlong bun yo penduk no ya kita ke ki balong kata ka di kamon ke jong blay upendan kam ya kita the weak things of this world ki batlot ki baduna ki banging yang kenarit handai ublay upenon kam ye kini ban penthmai biang ya kata ke Christmas ke jungi ban penthmai biang ye jing rakhi ke jungi bakam dai sapang kani ka rong pong ka dai sapang ka jing sungurit ka jing shanya ka jing IT ka jing kemen ka dai sapang kata ka balai bat ka bakhadu ka bangin pet kumki
role model kum ki heroes ki jongi ki heroes jong ka jinget ka jongi ka long kita ki real start kita ki langot ki real start ki long kita ki nongwat jong ka jing shisha ki nongwat jong ka jing shisha hatu pi ko aban long kum ka Mary baru Joseph ne pi ko aban long kum kita ki nong ablang berat ne pi ko aban long kum kita ki real start tu ciet ma pi ba pila aban long kita ka bu blay un pendan kam kini kiri ustad kila yat ke jeng yat jengki kila ra ke jeng ai ke jengki bat kila yok sngow ya ke jeng khot ke jong blay ban let syaka jaka ke ban kha yus im ki jiu bat hang ni ngi i ba u blay u pendan kam yiki briu bandra ya ke kubor ke mission ke jong bandra ya ke kubor ke mission ba om tang hang ni handrai u pendan kam kita ki riu start na mi ngi banang ka wei pat ke jaka mut ka bor ke jong blay ke jing trei jong blay kam sakut tang ki sau kan ro jong ka balang om tang ha ke ni ka dong moro om tang ha ke ni ka snong moro om tang ka nong ba slong handrai beyond that kata ka deka mon ke jong blay bat kini ki riu start kila wat ya utau Messiah ong ka ktin jong blay kal nong ka ba gospel Matthias nong ba ar khot bening kong ba ar kong kidong hang no bala kha yusim ki jiu na mangilai yo i yo klur u jong u ha krimingi bat ngilai wan ban mani yo to ai ba manga bat ma pi bat kini ki hap ki barit in wat ching start no blay ban wat you blay ki por baro ha ki jing duai ke jungi bingin wat you blay ha ki jing puli ngi ke jong ya ka khtin ke jong but kabangi yo i ha ni ki start ke wan ra ki wan ra ki ni ki start ki jing ayum tu ke lightly very good thing start kini lightly lawan ra kita ki belai ki ai yo jisu ye kini namar ba ki so thu ba u jisu ulong usim ulong ba kentang ulong ba khrau ba udai ban hok man yo ya ka buram bat nga bat no pingi dan ayu ban ayu belai ngin ai la ka sap ngin ai la ka talent ngin ai la ka por Shau blay un pendan kam ni kita baro. Pat ki kme ki kpa ni di ban hikai ki khon ki jung. Shapang kata ka jing ai ka jing im ka jung yo blay. Iki ki bangi ngile ni di ban acknowledge you blay. Ban ten ye ki ni ha kata ka lenti. Pat shisha ki ni ken sa rakhe ya ka Christmas ka badlong with meaning. Pat abangi i ki yaki katarukan pen kela ya ka donut ka jonga ba jong pi. But ublay ulay alam ni kita ki riu start. But kini ki riu start. Kilong kita kiba ublay upendan kam. Ba om shu tang ki jiu. Om shu tang ki kita ki kiba hek kerdan hendai em ulakan tup lang ya baro haka plan ke jong u kiba hek kiba ret kiba kena kiba san baro ni dan haka taka plan ke jong blai bangin skong thu sepang ke jing wan long briu ke jong ta ai ba mangama piru ngin long kumta bakani ke Christmas ngin pai sikini ki hep kiba ret ni dan ayu balan naki Bat kum juru bakini ki hep ki beret kin pet shaka jing im ka jong ka Mary baru Joseph kin pet ya ka jing lokloi ka jing kongu ka jong ki kin pet sya kita ki nong aplang brot ki bala ublay pendan kam ya ki ordinary people ki luk ki lak ublay pendan kam bat begin yo mensim ba ublay udon ke kubor bantem pentamai biang ya ka jinglong jingim jungi ya ka mensim ke jungi kam tam le hapneng ke perthai ke babon ke jingkala kum ki yeng ki sam kum ki family habangi one ban celebrate ya ka ni ka Christmas ai bakini ki hep ki beret kin pen ken mau yengi baka mission ka jong ublay kanang yat bat ling ba jong ki ngin guide ngin sheep ye ki man pen yare ka hima ka jong blay
Bakin song tu ya kata kajing wan long briu ke jong blai syakani ke pertai. But kidan ke rule ke kodor haka balang ne ka yeng ke sam ke bangidan. But ngin pecheki bangin la man yo a new perspective sapang kata ke Christmas kaban challenge yang ai pi syaka jinglong men sim syaka jinget kaba kam scam shushu of Jesus Christ. But ngin learn nakini ki heb ki berit ya kata ke kubor jong ke jingkermen ke jingkongo bat ke jingwan jauh belai ki heb ki berit ha ke jing long simple ke jong ki kilong ke kubor jangan ya pi bau belai ui tinggi hadu kata-kata ukwa bangingin sim baka Christmas kedai commissional event yang apa dia pi ban pentemai yang ni haka rukom perkat ke jungi haka download ke jungi haka mensim ke jungi kumtab ngakot ya pi kini kap ki berit ba pi rupin long missionary kumbalong ke Mary Bo Joseph ki ba kloi ban kongo yu blai pin kongo man sumar ya ka ktin ke juu ba pin longkum kita kinong ablang brot ki ba eat ki ba kaman man let ban yalap ban yatus ki we ba pin long ru ki riu start ki ba perkat ba ngam jeliu ki ban ngam jeliu ha ka ktin ke jong blai But day hang ni bangi don kam ban ken mau ba ka perthai ke jungi kala nang pen kala ya ka rukom rakhi ke Christmas but day mangama pi bangin pet nuksa niki hap ki baret bangin ken mau ba ka day bet shapang jisu ka day ke jing kemen ka day ke jing eat ke jong ublai but ke jing suk ke bukular yangi lang baro lamar ka perthai kala nang pen kala ke jing kai ke jing tmu ke jing rakhi ke jungi ya ke Christmas ka we ka long bangi rakhi ya ke jing luan long briu ublai the word made flesh but one hakado umdai tang badan hapneng henry one hakado pengin sngotu bulong ubriu pat ulong ublai pat kata kalong bangin don kam ban ken mau bangin la ban hikai ya ki kon ki kiti ki jungi kilong yeng kilong sam ke jungi bangin ken mau baka Christmas kadai shapang ujisu achus tanat ban ken mau ya ka wei ka bangayo puli shapang Martin Luther udai mo ban ningkong ban bu Christmas lights how Christmas tree menchua ki bu da momati how tau Christmas tree ubu khanang ban pani bau jisu ulong ke jingshai jong ke perthai ulong ke jingshai jong ke perthai baru jisu ulong mo upang pedeng jong ke Christmas but kumno bangin penken mau ya ledi syapang kata kali bangi pet nyakini ki hap ki berit ki ba penken mau yang apa je pi baka Christmas kadai syapang Chris kam dai syapang ka jonga ka rum ka riam ki jingle smubha perthai ne ki balong hakado handrai ka dai syapang ka jingkmen ka jing iet ka jingkermen ka bangidon but kini ki hap ki berit kilong katakan nuksa yang apa je pi baka Christmas kalong kata kau jingwan jong blai syaka perthai kadi ka mission ke jo ha kani ka perthai but ngin la ban simbanta kata ka mission ke jong blai da bangi pet nuksa na kini ki hap ki berit kwa ban penkut deiwe ijing itu kana sapang white envelope a white envelope ita I envelope ibali long badan ka we ka long yeng ka baju celebrate Christmas manusnam tika kami gaju bon kam let tit gift ya ini kon ya let me khai me eat pen tit gift ini ting pen gift ya bon ba ukpa uju ong ni ngatingam stanat kini mo bon kam ya kai ai mingin chele jeseng bet mo ti kumta ju stanat ban your gift ne ban I gift
ukwa bet ba lejing sahin rika kami pat kasna bantit gift ini tai te kata ka pen perkhat ka kami pat chisin hakawai ke Christmas kelai i bau tau khpau dei bastonat ban lek kai upet iki ni ki jing lek kai i jung khanaret i kita kawai ke football team ke bamdon ki buat football tiu syong ni senai ma kita laki yo buat football kita kin tibet hati ki khana te kata ka kemi kala bat ya kata ka jing ong go jong te khapor Christmas kala lek kumnu kala ai ukpa dei tai white envelope ka kham thiet sweater kham thiet tai kham ai no ikwe kila ai gift and dei ukpa ka ai tai white envelope tikila lingo boro lai yo gift tang to ukpa ukram yo gift ka shim to ukpa tai gift hang ta tho bala de pen thiet ka gift ka jong pi ka dei bang thiet de ki bot football ye ki tai ki khanaret ki basila kai hang te hamadan utau ukpa ula dap da ka jingkemen udap da ka jingkemen namar ba usung thu it is more blessed to give than to receive but kumta kum juru yang aba pi ni ka Christmas ai ba kata ka Christmas ka gift ka jungi ka long pangin pet ni ki hap ki beret pangin ai ka ba bhatam ni ki bat ngin pet nyuk sai ki bakin pen thmai ya ka jing rakhi ka jongi ya ka Christmas ban ken mau ba ka Christmas ka David chapang u Chris u wan long brew ban pen em yang a ba yapi u blai lam ta ka buram ko jong amen chung lek lang u blai ki jing duai ablay ngai ngu yami kanika step jong kanika sngi ba me ai kanika jingkran pan kan mau yang i ken ko try lingba kini ki hap ki barit ken ko try beki long maki ken ko try kiban ngi hap pet nyuksa ken ko try ban yo rung sa kahima ka jami baka jing im ka jungi ka jing nget ka jungi ka long sngur ka long IT lut ka badap da ka jing kaman kum kini ki hap ki barit baka jing kaman ka jungi ka long ka donut pan raya ro pandan buramemi pengen kemen kata Christmas ken ko turai om tai haki jan kinap bangi pong henry atrai haka jing wan long briu ko jumi bangi atrai ngin kongo kumba ko kongo ka mary bo joseph ngin long ken ko turai ki ban penbena ya ka kubor ko jumi kum kitai nong ablang brat bat ngin long ru ken ko turai ki ba wat atrai yauta umesaya pan wat ka jing start ka jing champang hami ken ko turai ablay ni don kami me yarap yengi ba jalam yengi kerku memeken ko try ni ka step habingi pet ni gini hap ki berit ah bikin long ka nuksa yengi ken ko try bangila aban rakhi ka Christmas ta ka jing mut ta ka jing champang bat ta ka jing IT lut hami ublay be em kerku yengi ni ka por ba ka por badang sa ka katang Jesus Christ ni pan amen. Tayo mo yung play kung to yung aswaw yung kubor Christmas hakan ka step na Pastor Jungi Reverend George W. Chend may kinikihap kibarit kilay sanab ha kung ngalaong nado basdang may pastori doon ban ay pi hakan ka step ka kubor ka may pastori laay hakan ka step ka pulong yangi baki bahe kibasanro kumautra Jesu kren mangin pai siya pi kihap kibarit Try Jesu kren syai hagani ka Gospel Matthias karpra arlai kong balada phimlong kum kini ki hap ki baret phimlong yo lej besot sekihma ki beneng sonam hagani ka step breu ong ba mangi ki balarsan balarang ba yin phai spi ki hap ki baret banlong kum balong mapi kay ka jinglong ka bapidon kawai galong ka jing penret ka jong pi ka jing penkongo jong pi haki bahalor bar ka jolong sngur ka jong pi kata ka de ka jinglong ka bakodor jong pi ki hap ki baret baru blai kwa yangi ki balahe ki balasan hakane ka sngi hakane ka poro ki balahe ki balasan blai kwa yangi mangin phai se ka jinglong jong kameri baru Joseph mangin phai se ka jinglong ka jong kino ap lang brot mangin phai se ka jinglong jong kine ke rustat na rimingi kumno kini gelapan kongo habi ke liyo sngo ya ka khubor na blai ya ka jing kha yo khon jong blai kini da ka jing sworet gelapan kongo lut shaw blai makila lej banwat yo no khulung Jesu habab Bethlehem Judea para bangai be ai bagane khubor kanyara pingi mangiru kum ki bangai
tu ngin penret yang dia khmat jong blai tu ngin pen kongulut yang dia khmat jong blai banwat yang blai ubadon hak singoi Bethlehem ba mengiru ini yau to kulung Jesu ba bangin priang yo hak donot kemen sem ke jongi ublaim kerkhui kene khubor ka bangin osgo kene khubor ublaim lorong kat bangi badlang ba kene Christmas ngirung inang kumno ban penret lot akhmat jong blai ban pen kongulut yang dia khmat jong blai ba kumta ngin mat ye ke jeng kerkhu ke jong blai hak jeng em ke jongi ublaim kerkhu ngi lomba kene ke jeng sakri kene stam ublaim lorong kat bangi bagi benta baro bangi ban pendap ublaim kerkhu ngi penwaino kene ke jeng sakri jongi kene ke por bagi ban pau ke jeng songo i pastor belai ini khubor ublaim na lorong kat bagi pastor nang yalam nang kersan nang ai bor phi hak jeng sakri jeng phi ublaim hak ki por baro ke bo ublaim ponon kam ye phi na ko ke por suai pat penwaino kene ke jeng sakri jongi ublaim kene ke stam na ke bunyi solang ke jurwai ke balai pusau lai pusau na ke batmai bat sau pulai na ke bakhamrem bahdin kene ke jurwai ngan sobha bun kerpat yai pastor jungi reverend dan sim ban bu rengkot ke jing duai nam taki ke bang na pendap kene ke por ban pelai ju ingi na ke jing kerku penwai nyerwai ke jurwai ke balai pusau slob ha perthai utrai lawan ke perthai kan yango ke donot baro kin yakre ban buram sim yo bor lai tuli tur khot ke jurwai ke balai pusau pasau pulai na ke bakhamrem Pertei utrai lawan kepertekan yang kita lupa rokin ya kre ban burong sim ya ban burong sim ya ban Rom sim ya Snow Paperday Jesus and Shah Ibril kin ya riwai Tata kima Kinom kitong Insawa patsopa Kinsawa patsopa Kinsawa patsopa Usen shada Kajing aye Bihi mao bende Kaburon jong Uban ben pang At kajing itbane Bat kajing itbane Bat kajing itbane Ublay mo kupao jangi bahabning ngiay ngo eme namar ka nega step ka bemela aingi bangila ban ken mau iga jingwan long breu ka jong ukhodu jong blay badu blay ukhon utray badu nong penim jangi Jesus Christ ubalak hapalan arajar snem menshwa ha ka shnong red Bethlehem ban ngiay ngo nakabenta ka jing rakhi bangiyo ka nega step lingba ki jing ruai jangi ki balasan larang ba lingba ki jing ruai kerpang jangi ki heb ki baret lingba ki jing pulien ka htien ka jong me bat ka jing duai lingba ki jing ai ki jangi shaga kam ki jong me badru lingba ka nega khubor ka bangilios ngau na pastor ba e jangi Reverend George W. Chen ngiay ngo bilalong missionary sa Nepal ban yalap ika kerteng ki jong Jisu sha ki shibun ki khna red bat ki balasan ki balarang ba ha Nepal ban ngiay ngo ba mentapat ilong missionary hapdeng ki ba pang ki basitam hangtay Roberts Hospital ba in ai ki jing kermen ni ki lingba ka khubor ka htien ki jong blay
blay bat ban duai na kabenta ki bapang ki basitom bakin yo khia ngi duai nam tai pastor jong ko traimen pen kupen slei da ka bor ka jong men sim khoi ban lor ki dawai da shin ki jing sumar haba ka jing pen slei ka jong me kan long lor jong i in long atiar jong ka jing pen khia na kabenta shibon ngot ki breu hang to batru ka jing te song ye ka hospital bakan long ko wei ka jing mot ka wei ka men sim ngi duai nam ta ka long yang long sem jong i ngi duai nam ta i khon rit i jong i badang sukha dang khandiat banai menta lembat i kong i doktor i betreo Roberts Hospital kinang yo ka long yeng ka baru blai ko try ker khui ki ba yeng ki badan rengkat bat ngi ka ni ka por ker khui ngi ru i wei pi wei to nang ker khui ka ni ka Christmas kan long ka bakmen bat ker khui yo snam thmai banwan ngin mat ki jing ker khui ki jong me ker khui ka balang moro ka jongi bat ker khui ya baro ki bedan bentalang bat ngi ha ka ni ka step ki bana ki balang ba pher ngi aingo eme ko try ba me sngawi ki jing duai ki jongi ye kini baro ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pdiang ro haga kerteng ke jong try ba u nong penem jongi u Jesus Christ ka jingai e ke jong Jesus Christ bo try bat ka jing e ba ka jong blei bo khpa lembat ka jing slok ka bat hyang bat ka ba pen shat bor ka jong men se mo khoi kin yai long kin yai sa rengkat lembat lembat ki ru nge ru ka leng satlak ka ni ka perthai menta bat shadow ki arta bomju kodru amen.